shim ïa ka bynta ban ai khublei ïa phi iwei pa iwei bad ban declare ba ngi la plie ïa kane ka Nuthlong Park mynta ka sngi bad ba kan long ka jingkyrkhu bad kawei pat ka addition sha ka attraction jong ka thaiñ Sohra. Ka jingitynnad, ka jingkhring, ka jingiphuh iphieng jong ka mariang, jong ka culture ka jong ngi, jong ka riam ka beit ka jong ngi, ka rwai ka siaw ka jong ngi ka la don lypa. Ka mariang ka jong ngi ka dei kaei kaba U Blei u la ai pahuh bha ïa phi kum ka thaiñ baroh kawei. Kaba sah mynta ka long ngi dei ban kylli ïa lade, ngi pat ngi don aïu ban ai nalor jong kaei kaba U Blei u la ïeh ha kine ki lum ki jong ngi. Ban pynkut artat ïa kane ka program, nga shim ïa kane ka bynta da ka jingkmen bad ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi ban formally inaugurate ïa kane ka Nuthlong.